सैनिक एकता सैनिक एकता सैनिक एकता सैनिक एकता हमारे मां हमारी मांग पूरा करो हमारी मांग पूरा करो हमारी मांग पूरा करो हमारी मांग पूरा करो Ki sipai belasong thai da kawe kasur kum ka jingkar shanlang ya ki sipai hakaleng kari India kum Delhi ki baya kun menta ban pen ko ngu e ka sarkar pedang bakan pen bait thamai ka bai pension ka batip kum ka wan rang wan pension OROP kila shim ya karai ban mi sha surok ban dawai la ka jong ka hok lada jia ba ka sarkar kale kalut ya kine ki mat jingdawa kane ka jingdawa ka de halor ka nongrim bakhanang makan nomdon ka jingno siliang ya ka jingyo pension jong ki sipai ki belasong thai no nalor ka OROP la dawaru ban siu kumju ya ka military service pay ne ka MSP bat nalor kiwe hakane ka sngi la shimantalang ki sipai khasi gorkha miso kuki bat kiwe ki bahapo ka joint action committee ex serviceman ki bakan thup ya ki sipai army navy bat air force ka bala penlong ka jingi kandu ulang hapo happy valley ka kerteng janga de ki ex NCO Buam Merchiang return na ka ordnance Indian Army Ordnance Corps ngade general secretary jang ka Meghalaya ex serviceman league kabadai kan thup tang kinyo trep batha ka ju ka por ngalong komo joint action committee jang ki barok kini ki seng ki badan hapo Meghalaya komo president ki bakan thup ki khasi kharkha kuki mizo paite dasara bat kiwe te menta ka singi ka long ka singi ka bakrpang na ka benta jongi ki sipai ka bala song thai te lengba ka ne ka singi ngar nga ai khoble na ka benta jongpi kum ki media ba pidei kinong ra khobor ki ban pen im yak e ka hok ki barit ne ki ba pedeng ne ki ba he ne ki ba kumno ra ki de ki nong ra khobor ban tip ki babun kinong song snong hakajala bat kari barakawe ya ka ei ni yadawa te ka men he menta ka nangkong ka de ni dawa ya kata ka OROP ka baki ong one rank one pension ka bala yai safu arsnem mensiwa ka ne ka skim nrei sibon ki sarkar kila lei kila wan nganam keno yano nrei amdan ba simkhia ki sikulan nrei How Arjar Khassan Lengbao Prime Minister Badan Buram Jongi Sri Narendra Modi Ula Kular Bat Ula declare Ban Aya Kaneke one rank one pension Kabanengkong Kakiong OROP 1 Tengi la Yoro Arjar Khassau Ujulai Ban Lengba Kane Kibun Ki Ki Bakadang Duna tengi dawa ke na ka sarkar bakine ki ki ba dangduna kabha bat kan sobha ban penbiang khnang ban namno siliang kajingyo mentoy jong ki sipai ki bala song thai nado ki officers junior commission officer bat ki other ranks ki mot hours ki jawan namar ladadon ka difference kaba ya pher da kisan phau bat sau phau hajar te ka jingjar namar kane ka juk kala rem ladau jawan wader reng sneu jesu thit ya ka sini sau pusan kilo sau pusan tengka si kilo te officer katta hi kadar te ka sarkar ngakhlem ong ba khlem ai ka sarkar ka ai tang re ya ki jingduna ki badan kattu kanne hakane ka OROP kan seobha ban ngap bat ban pe ban jingo ban penbiang khanang bangin yo rengkat second kebaar ka day ka equal MSP ban penya rengkat ya ka military service pay om day ban long ka ban ya pher hadu kata kumbang ilap menta ke MSP ka day ka military service pay Keneka military service pay kalong khasan hajar sanspa yaki officer. But nangta ki don ki MNS military service military nursing service officer kine ki yo khat ar hajar sanspa lamba kalang. Chiphe hajar sanspa ke but kabalai ki JCUs san hajar arspa but ki hours ki ada rank san hajar arspa
te kane kamdei ka ba include ka ba kamdei kum ka basic lane ka no kadei ka allowance lada ki ai haki jaka ki ba kum ki jaka field area kum ha glacier le ladak bat ki operation area lada ujawan u kriat ba hapta badon tha u officer u kriat te balai kane ka bai kriat ka bai field area kan yapher kan difference dak ki pho hajar hoi ngim ong do bangin tam yo officer ngin chong akhli jong officer ya kadot nrei kendiak kandan ka difference mdei ban ya bun kata to next kane ka medical pension teng ha kapor badang service ibun ki jingpang ki jingstom mana ki jing accident lane ha ka jing saksiat kido ya kiti kido ya kijat lane ki pang kim la shu bantrei katkum ka jing pe ki doktor ki board out kan ka service wat ladam patkut ke service te hangne ro ka don ka difference ka baya pher bha bat ki officer jesus bat ki other ranks te kane ri kwa sem kalong kam de e ban palat ke jing ya pher jang ka nega medical pension ka bakhado pade ka poin ka basau ka poin family pension to the normal pension after 7 years hadin ka news nem ki family kini ki ex-servicemen hadin belawan pension ki khlat andala khlat ki yo ki lok ya ka family pension kumba yo ulok kadbau dang im ladau yo arpo ar hajar maria khlat kan yo kalok kado news nem arpo ar hajar example handre hadin ka news nem ka hap sa ka normal pension mari haba ka normal pension lada kumno ro khat ar ne hadu khasan hajar te ki khun dang ret kumno kin pen he ya ka ya kini ki khun kin pen pule kin pen puthi ka jinjar ya ka ban pen ya ka ying kasem na kata ka daw ngi pat ya ka sarkar ba omdei ban bu ya ka ne ka 7 years na ka banta ki badang ret khun ki de ban pe ya ki khun ki don kannas nem bat hadu khakandale ne ar pheus nem andala kham he kamla ban yeng laki kijat ki jong te lada pe pen hiar ya ka pension jong ka family pension kan poi sa ka normal pension ro kaya hapi kanang ba kanam kta ya ka ying kesem jong kini kisipai namar barok kitip bak kisipai ki dei kinong ya dari kila IT ya ka jingim jong ki kir ilot ya ki AK barok ka jinglong samla jong ki kot ha ka jing ya da ya kari umdon siap umdon shit umdon kriat kasabaki pha hable ki hapi akmi kipa hapi ki parlok berjar imla ban enjoy kumba enjoy ki way sorry saka bakado tam kadeka ganeka CSD facility kabajo jumen toiling baka kantin naka kantin bon ki bagi yo jumen toy nado ki grocery hado ki kali ar saka wo sau chaka te kane romde ban long ka difference bat ki officer bat ngi ki other ranks ladau officer man ka license ula ban thit ka wei ka kali leng ba ka kantin tu jawan bale hado pras nem habab ngi thit da ka pisala jong uru thit da ka pisala jong ndrei kane ka period ka baki bo yaw jawan pras nem bari officer tang license kadon ka jingkta pilate bi mentagi kali kisna tang license rasau senem kilarim da kumno kaneru ka average ki de ban penya matching kine de ki main bat ya kiwe ngimla ban ya keren man la kapor ihaban le official pat leng baka union jami yes kane ka jingdawa kumenta kasngi lei borok kari India ki bomla syari India ban lei sa Delhi ki syong bat ki meeting bat ki protest aman laki district bat ki state te ki bala ban poi sa Delhi ki lalai bat ki we ki bajan na Delhi menta ka sila sau po ar singi ki la syong sa tay sa jantar mantar kadan kamadan baka sarkar ka ailat ki bakin syong awar OP2 hoy pidai ban suto awar OP1 rank 1 pension kamot same rank same service and same pension kaju lada day u hawaldar utrei khasan senem
ude ban yo prakhasan kaju lada de ba arpusau snem pra arpusau snem kade kaju kalong kumta example hoy nang ta ubawan san snem menchua but ubawan mental latest kin ya matching kin but 5 years back and the latest 5 year latest pension ke awar opi 1 ngila da bio arjar khasau Julai tementang yo ke awar opi 2 Julai arjar khasau hadu Julai arjar khakhandai but next arjar pusau yo awar opi 3 pat teladangim yakhi kini ki jingduna ki ba khandiat khansoi ke sarkar kan nam tibre namar ki babon de tangki officer ki balai present nang tu ban batai ban sina ya kani ke polisi ngam keno ya ke sarkar nrai ngin kirpat ya ke sarkar ban cungo ya kita ki ki jingduna jangi ki ba chapo ban penbiang kena bangin yo ki khun jangi kham tam gitu ki balak khalat ki bam don shu akane ke partai dang don ke kalok kumno ban sumar ban penhe ban penpule puti ya ki khun ki ti jangki kini ki basim menta de tang ki badan hangne apo Meghalaya tang ki babon ni de banan nasar badai ke emergency tang laisi pentip te ki babon ki bawan ki kuki khasi o khorkha mizo paite ki bawan na jantiar ki dan hi bawan na mokorwat nongstein riangdo but riboy kiwan the next lada ayu takan sahe susu ngiyawan yawan ngi daki pa wajar ngi dan nomor la include ex-servicemen video independence kamot ki spy bala song thai Indian Army, Indian Air Force, Navy. Ki family jongki, ki lok jongki bat ki khun. Ngin ab ya ka kubar na Delhi, bat ya kan riu tarik baka Supreme Court kan decide kan rai ya ka MSP kumno kan rai kan ai kaju bat ki officer Jesu bat jawan ne kumno. Nada kimla ban rai tengir habot bat kitu kiwai ki seng ki bahe ki badan na Delhi but mban se ban sim permission now DC now SP but hab protest na ka surak ko hab mi madan na ka banta ka hok lajong nim ong raban ot yano ban minus ya ka no ka hok jang kiwai ni dawa ya ka jang lajong sansnem sisin sansnem ban pin matching bat ki bas rim sansnem bat ki latest ki bawan depan perangkat katkum kereng katkum ke servis